khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka thaiñ u Bah Comingone Ymbon ha ka 16 tarik u bnai Jymmang u la plie paidbah ïa ka jingkieng ïaid kjat kaba la tip kum ka Pedestrian Suspension Bridge kaba la shna halor ka wah Umiurem kaba ha Leishka Shangpung Pohshnong. Ïa kane ka jingkieng la shna hapoh saw bnai ha ka dor 49,98,700 tyngka lyngba ka District Mineral Fund. U Bah Comingone Ymbon haba kren u la pynpaw ka jingkmen halor ka jinglah ban pyndep ïa kane ka jingkieng ïaid kjat kaban pynsuk ym tang ha ka leit ka wan hynrei ha ka kit ka bah jong ki nongrep khamtam ha ka por slap. Wat la katta u la ong ba ka jingdon jong kane ka jingkieng ka long ruh kum shi bynta ka jingma da kaba u kyntu ïa ki nongshong shnong ban phikir ïa ki khun ki kti ban lait na kano kano ka jingjia sngewsih ïano ïano hapoh ka shnong ka thaw. U Bah Ymbon u la pynkynmaw ruh ïa ka rai kaba la shim ha ka por ka jinglong u waheh shnong ka jong u kaba khang pyrshah ba ym bit ban shna ïing 100 mitar harud ka wah. Kane ka rai la shim halor ka jingthmu ban pynneh pynsah ïa ka wah Umiurem. U Bah Coming u la ban jur ïa ka jingdonkam ka jingleh khuid khamtam ka jingbret pathar ïa ki plastik. Wat shah ba kane ka wah Umiurem kan kylla long kum ka wah Umkhrah kaba tang ban ïuh kjat ruh ym inud shuh, la ong u Bah Comingone Ymbon. Ha kane ka sngi u MLA u la pynbna ruh ban ïoh ïa ka mang tyngka kaba 15 klur na ka bynta ban pynbha pynmiat ïa ka surok Pohshnong bad 25,40,000 tyngka na ka bynta ban thied kali kit ñiut kaba thymmai. Ha ka jingskhiat ka shnong i ka shnong ka bun i keiñ tam nga keiñ. Tangwa nai wai to ka mo to ong iwa man iwa khian tam. Lum tkut dep chna le mem wai. Ka ksang dep chna le mem wai. Ni rang na le dep chna mem wai. Wa bung dep chna le mem wai. Ile wa wai kini iwa khian tam. Ka jingpynman ïa u wai kane to, ïoh o ne ka dong Leishka man phi, ka kam ha kya. Kane more or less kat ïa phi ki nongshong dong ha kane ka thaw em kam ha. Te ka dang te nga ong hi por, na ka liang ïa nga kwah klam kajak ha jingtoh wa kane ka wah Umiurem ïa phi. I ka kam man katte, kane ka wah to, ka wah em kam tam ïa i ki nongshong shnong ïong ka Shangpung Pyllun waroh kawi. Nga kynmaw ha i por, u man u heh shnong ha ka snem 2003. Pynmih i ïa kawi ka rai ha ka synjuk ïong ka dorbar shnong ïong i. Wa ong i wa ym hoi u chna ïung i 100 meter na rud um. Tip hi leh wa pynman i wa pynmih ïa kata ka rai. To ka jingthmu ïong i to ïoh pynneh pynsah ïa kane ka wah Umiurem, ka wa man ka bei ka wa pynsa i ha waroh ki liang. Naduh ka um bam um dih, ka kam rep kam riang, ka kam sait, ka kam pynkhuid pynplie. Nei di daw ong ïa phi, kane da man ka kam ka bei ka wa pynsa i. Te ka dang te nga ong ha phi bit phi bit ki nongshong shnong ïong ka shnong ïong i. Sngewbha leh khuid. Hawa la sait thap phi, chom chowa, sngewbha leh khuid. Mo ïa brak pathar i plastik, mo ïa brak pathar iwa em u ïoh suk kwai. Nang wa, ki khon ki kti ha ka pateng ïong i, ïoh man kane ka wah, ka wa khuid u suba, kam wa khuid haduh nei ka sngi. Mo ko la ka kam wa Umkhrah. Ka wa tam ïoh de kjat le mut de. Te ka dang te kini ki waroh chong ko ha phi ha nga kam ki nongshong shnong ki wa maya ïa kane ka um wa sawdong sawpun ngi. Te na ka liang ïong nga sa iwi kwah ong. Kane ki kjat wa wai mynta u sngi. Ha ka jingskhiat na ka dong hapoh ka jingïalam ïong EC, ka nusien wan chem ïong nga em kam ïoh ïa ki kjat. Bun sien ki nongrep ïong i wa la rep shiliang wa stai. Teng teng shini liang em jur slap. Hynrei neta na nang jur slap na phra me na pasi. Ka wan ngi nim la um ïa ka. Hap duk du la ar kynta la kjat ha mi na dok na kle ma. Kata ka ko pynman wa ïoh sangsot ïa ki nongshong shnong ïong i. Te ka dang te nga nei ka sngi nga sa pynman na wa Ïoh i ki waheh ki wasien ki wa kreh. Dua poh chka tu ka ni bla nang hi da dep. Hapoh ka jingïalam ïong waheh chnong, hapoh ka jingïalam ïong u ma engineer ïong i u ma Sony Rabon. Kini u Sony u design u plan ïa kini. Te ka nam te nga sa kawei kwah u ap heini ïa phi kini ki kei man le em ngo shi pynta man ngo ka jingma. Te kyrpad ïa phi ki nongshong chnong lane ki nongshong dong, sngewbha sneng kyntu ïa ki khon ki kti yong i. Man la kap kjat ki kini, sngewbha ong ki ham ïa leh kei, ham ïa ku ïa hap phi. Lai kjat, pynemkam ka lai kjat dong hi. Nang u lai pynmih ïa i jingsngewsih ha chnong ha thaw. Te ko arang kwah phana ïa phi. Ka kam ïoh phi ni surok poh chnong. Da sih bha ka. Da phana ïa phi da ïoh sanction ni. Wa pynbha biang ïa ni surok. Kam ka san klur. Muslim ni da kut tender ïa. Sa ko kut tender ni nga jan phi u roh phi. Da wit bha phi u sih surok. Kam tam ni ïa u ïa kali. Te surok le. Hajin skin butok da sih u re, u em sih bha u, nei da wa em kam i u umdih. Umdih le ko em kam. Da chna, mana chna i umdih, hap chna, hap dih u surok. Da sih lun u surok. Da ngani ka um le nga ngat jan. Bo ka jingkylli ha phi ki nongshong chnong, tip da biang um hi mo, biang um hi mo kani. Nga ong ïa phi sñiaw da chah ïa ba, u thoh lad kam u pynbiang um ïa phi. Kam ong ngini u heh u klam ha chwa ïong nga. Ïa wa ïoh phi pynemkam man ka sngi, ite jok mylliñ phi ki kam. Ïa wa ïoh phi mynturan hi pynemkam, ite to wa kor tam ha phi ki paidbah nongshong chnong ïong i. Hynrei i kam ki nongïalam chnong, im jok kheiñ jok peit ïa te jingduna ïong. Te ka nang te nga ong heini por, na ka liang ka nga, da sñiaw phi ong waheh chnong tu. Ha jingtoh wa khuid ki suba. Kat kam man kani kata ka kari kit jhep yong i. U ong i kar beit strok da rim ka. Ni kata ïaw da pyrchang i pynïoh biang ka skim ka wa thied i ka kari kam 25 lak 40 hajar. Nei mynta ka kari wa kit synrum ha chnong ha thaw ïa. Kani dang pynbha dang pynchna i ka body da extend i ka body to wan original ko khajak ka di ka body. Em kam wa extend i ka. Te nga kait jan bo ar ni sngi hadien da wan rah. Waheh chnong, wa ki member chnong, nei mynta ka jingemkam yong phi. Nga kyrpad ïa phi. Kani ka kari ym tyllun ko khlem driver ong ïa phi. Ym tyllun ko khlem umphniang. Ym suin ka tayar ko khlem tayar. Em kam phi kam ki nongshong chnong u ïa contribute phi. Nei mynta kam phniang kam driver ha waroh i liang. Nga ju chem ai por man heh chnong. Em pep tu katni. Ki long yung chnong thaw. 50 tyngka da eh ki u subai kit synrum. Hynrei u dih ong phi 24 kynta la ïoh bai sa bai. U dih scrap bam ko 24 kynta la ïoh bai. Kini ki i waroh. Ki wa pynman i mem ïoh sngap suk ong. Katdang te kyrpad khamtam ïa phi ki nongshong chnong ïa ba ma kani ka chnong ko ba ïa yong. Sngewbha support, sngewbha ai ka contribution yong phi. Nei bynta wa kani ka ri leh ïoh man ko, tyllun ïoh man ko, lai bait. Khnang wa ka chnong ka thaw ïoh man ko kut suba. Nga mem kwah de u klam shibun re. Ei, wa kani ka jingwai, kani ka jingkieñ ne ka sngi. U man ko ko sa kynmaw. Ka dang te nga ong i por na ka liang nga sa ka jak dang ni kwah wat. I jur bha ka jingïa phi chini ïa phi hun ïa phi ïa phi. Khnang wa ku ka chnong ka thaw. Khnang wa ïoh ku ka long yung long sem i. Ton man i kiwei tylli. Ton man i kiwei ïa chan ka liang ïa chroh ka liang iwei. Pyndoh ka ka bichni ka bihun. Khnang wa i baroh ka jingangnud ka jingthrang i. Nei mynta i bha i miet yong ka chnong ka thaw ïoh man i ba jong. Nga dang te na ka liang nga sa chisien chwa bungkut ai por. Kit bok kit wiang ai phi. Ngait ba wa kani ka por to um slem ne to i por i phi ha ka u li bet. U li thung phi chi ki hali ki hator. Ïoh phi. Em kam i ka jingchait. Em kam i ka jingnang. Nang wa iwa angnud i. Wa ïa pyndep hai por wa ïa. Tadi te nang ne na ka liang nga sa chisien. Khublei shibun ïa phi baroh ïa por kordor jong phi. 1000 nguh. Lyngba kane ka kieñ doi doi, katu heh u ïaran u seng shnong seng thaw ne seng shiliang um. Wa lyngba kane ka kieñ, ka ngeit skhem leh shiphrang leh dang ïoh ne da ka kieñ kawa man permanent ha jingtoh u kari motor u la wan ne. Te ine baroh nga ong i, lada i man i kam ki nongshong shnong u peit jngai, u peit ïa ka jingskhiat lyngba i kam da ki nongïalam jong i, nga ong phi ym duh i. Ym duh ïa ino ino jingkhang jingangnud jong i. Te ngeit skhem wa phi kam ki nongshong shnong wa da ïoh katne, da em lai saw tylli ki ïing iwa da shong shna shnong theta, seng shnong theta. Te man lyngba kane ka kieñ man ka jingkyrkhu ïa ki, ha u ïoh ki u lai shong sah atu shata, la em slap la em ïa no leh, ïoh u lai i por ka ong heh shnong re, da la leh khreh nga 2 kynta bam i, 1 kynta shiteng bam i. Katu lyngba kane ka kieñ da poi 10, 20 minit da poi thaw ïong i. Te ngeit skhem wa kam ki nongshong shnong, bun sien i kam ki nongshong shnong em ka mynsiem bishni angnud uwi pa uwi. Man em u ïoh bun sien i, ïoh i lor ne, ïoh bishni. Hynñiew ynñiew bynta ïoh kam shimet leh kam nongshong nongthaw, hynñiew bynta leh i em ka mynsiem, ka mynsiem bishni angnud beit. Te leh nga buh ka jingkyrpad phi sngewbha. Kiar ïa kata, ïa ngi kita khnang i ïoh jingkyrkhu i. Kam ka ktien jong ngi u stad, ong U Blei ïarap u ïa kito ba ïarap da ki ïa ki. God help who help themselves. Te i leh la khreh shitom i, hynñiew ynñiew bynta i dang dap dang biang i, kam u man dap biang tai wi tawan. Te ïa u te ïa ngi nongshong shnong, u kam u shini i ha kine sngi da dap, ha ki nongïalam shnong, ha u MLA ïong i, ha ki waheh ïong i. Te ïa u te ha kano kano bynta wa ïalam i, kam ngi nongshong shnong, ym ïalam i sha bakla. Ïalam i ïa u bha ïa u miet, ïa i myntoi ïong shnong thaw. Lei te daw nga kyrpad phi, la wat ha kano kano jingïalang, mih u len. I shong pung em kano kano jingïalang, i ïa ñiar u mih i khon ïong shnong ka thaw i. Hynrei ïoh suk ani ha kano kano bynta pynshong phi i, lem pyntait ki. I khreh lang i kano kano i ïa u te kano kano pynïoh kdaw. Te ngeit skhem wa lyngba ka jingkhreh lang ïong phi, ka jingkhreh phi lang ïong phi, wa ino ino ka jingangthang angnud ïong ki nongïalam shnong, u doh MLA ïong i, u man ko beit. Une to u thied snam bah ïong i kiwa rep kiwa riang shata shiliang. Jan kynmaw beit phi kiwa shong wa sah hangne. Dorbar shnong Shangpung Pohshnong, khamtam ngi kiwa jan hangne, la dong Lichka, la dong Lumlen shnong, em kiwa em kper, kiwa em bri, kiwa em hali shata, hapoh lyiur shem shitom ki pli, u la luti, neibhah wa hapoh wa kama ka um. Duk ki u la ne duk ne ta na, te rang na. Ha jingskhiat, lei dei shi 15 20 minit da por ki, ba mi por ïong ki, haduh 1 kynta, 2 kynta por shi thaw ïong ki. Te kane, man ko ka jingkyrkhu ba, ko ïoh i hapoh i shnong i thaw ïong i. Ko wa u MLA u em burom ïong i, nga jan waroh da ïoh phi wa, ino ino jingkwah ïong i hapoh ka shnong ka thaw ïong i, ym ju em u pli u ïa wa dawa ka shnong i. Kat i u dawa i haduh katne sngi, ym ju em u doh i. Duna bha i mih, nga u local MLA ïong i, social media mo. Tang wa i kam u khraw ïong u wan bun bha i wa da leh u, kam wa nai ka sngi leh, da ïoh ïoh, da ïoh sngi da khmat ïong phi. Te bun sien hi, da klam ha ïung ha ïung samen samen. Da leh bha u pa ïong ka ïung, kane u ïu ïong ka ïung, kane ka bei ïong ka ïung. Thaw thaw i kam khon bom ïong mit e. Nin tuna i leh bha ïong ka bei ïong pa ïong i. Ïu jop ïoh, ïu na jngai ïoh. Em bha ïu bei ïu pa, hawa ïu kam ta, ne ïu kam katai. Mo kit ki ïu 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 ka sem. Te nga leh, hawa sñiaw ïa kine ki ktien lung sien na, ne kmen na, sñiawbha ïa. Hawa sñiaw ïa kine ki ktien, wa ong ki bru man la chwa chnai. Man ka lei ki lei ni shnong phi lei te na. Ong ki em bha phi ïu MLA phi kam ma komin, ma. Dei per, dei burom ïong ma komin na. Te nga leh, sñiaw kmen na, sñiaw khaw ïa, hawa sñiaw ïa kine ki ktien. Te boi kam phi nga, wa em ha kane ka dong, ha kane ka chnat, ne wa em ha kane ka pok ka local, ha kane ka constituency, wa ym ïong mit i thaw thaw, ïa leh bha ïong o. Tang wa nga ong ïa phi, ki bru na jngai, waroh ki ïoh, ïa te. Te nga leh nga ïoh ba ïoh. Te ïu ïoh hi ong, ïu ïoh hi klam, Blai Kynrad nang hi, o the i kyrkhu, o the i kyrdoh, ïoh u MLA ïong i hi, u ïoh dei chit dei tram hi, ïoh ïa chu u synshar miet synshar bha i, ïoh dong ïa ïoh ki kam ku da sa teng ïoh o, da dok u man u kam u member ïong chnong, haduh da man u kam u heh chnong, trai dan au leh ïoh suk ïoh tnat ïoh ka kane, haduh u katne da em ïa i bor. da leh u i kam u bha. Nga u Blai lang sih ha dohnud yong phi yong nga leh. To ïoh u dei chait ïoh u dei tram, to du nga samen, to du u lei biang u, nga u Blai ïa u. Nga u Blai lang ïa u ïoh u dei chait dei tram, ïa u synshar miet synshar bha. Ïoh rong ïa u leh bha. To du ïa waroh i constituency. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.